ero I try I could play pi baro wala da pidan hakanu ko kun hun jong ka balang ru I could play pi ka kerteng pathiang tam jong nong pnim jing Jesus Christ ba nga kurku ru ye pi da ka jing kurku ka ba bhatam ba ukur ba ublei wala kurku haka jing im ka jonga hoi wala da ngidan haka jong ka kun hun ka balang ru ndre ka wei ka ba u Jesus Christ jungi u khat I kalong ba ngini long teli bangin dap da ka jing I bangin mes ngau balang imen ngau niam hendrai ngin lemba ka jing long jing im jingi lemba ka jing ya teli ka jingi ngin job shibun ki min sim ki ba kodor sha ka hima ka jong ublei tik ai ke pala pelong pat yanga bangan post gini ke video kalong ba ngas ngau sik thang na ka penta jong ka wei ka shnong ka bangala yos ngau mene ka step ba don artli ki shnong ka penthar khama bat ka jirang bat don ru ki ba khap shnong ba kumnu ba kila I no ya ublei ba im bat ublei ba shisha bat kila klim ya u da ke bala let da ka ba ki kila let pat ban pediang ya ublei ubam im bat ba shisha bat kani ka pala pelong yang ban ngau khia kat bangarang don hakani ka kamera kat bangada dung duai mas ngau khia pala kata ka mensim ka jonga ti ngala don ha mensim te mensim jung play u ong yang bangan pliet ya ka ban shim ka ktien ka jong u bat ban pliet bat ban ba on hikaya ngai kani tengala shim ka bible bat ngala pliet bat sha ka por ka banga pliet ngayo kini ki kam ki apostol kalonong ka balai ter bat kani ru kalonong ka basaw ter te hangani sim jung blay u hikaya nga upen shaya nga bat anda ula pen shaya nga te ong nga bangan ba ka ek pa ula hikaya nga ka ek ba ula pen shaya nga te kwa ru bangan ya thu lang shapi khanang ba phinlong ki ba khusiar ha ki ek baro phinang ban bishar ka ba bha ba ka basniu balada ki wei ki wan khang e phi lada ka dei ka ba khang e ka ba bha ho oi phi phin pedyang ki hendela da ki wan khang ya ka bom seiso ya ka bom tei ya ka bom palai ka men sim jung phi dei ban bishar ki bat phi dei ru ban ngan ong kom nu ban ba phi phinam pen sngo pha yo brio kom ba ka bible ka kren ka ktien ka jung ble ka kren ba unu ru ba pen sngo pha yo brio umla ban pen sngo pha yo ble bar ka ba thala ru ban shani ha brio tingan ya pha bis ktien jung ble ne mar ka message ko long ka beleng kot henrei ka ni ka message ngai ba kan pelong ya phi ba phi penda nang ban husiar ka jinglong jing im jung phi ba phi phem dei ban chu hap ha shibun ki jingsha penshoi kumba kanika balang presbyterian pentor khama bat jirang kumbangila yo ek message ni ka message kala long viral ba kumnu be ki khun kristan ki bodan hakati ke jaka kila I no ublei be imbat kila let ban pediang pat ya we pat ublei da ka jingsha pen bam pisa bat ru balada ki ong kitu ki kenhun jaka we pat ka balang ki ong ka we pat ka jait nem ki ong balada ki I no te kensa sha ban peniap ti kani ka jing sngo kit kli ka jonga kalong ba ngan kwa ban keren chapi kum kinong sharai jong ka balang te ba phi di ban shim ka jing kit kli ka ba sngo khya nam ta kini ki balang ki ba soitan ula yo iha ka te ka jaga te khanang ba ki ben sim ki ba koridor kedam shu sha pen bakla la ne kedam I no yo ublei ba im bala tha bat pelong ya ki te ke ek pangakwa ban keren kalong na ngini ki kam ki apostol kalonong ka balai ka bla kren chapang u petros bat u yo anis haba kila let rung haka kherdok jang ka temple bat bala shem yo tu brio bat go tingani puli kalonong ka balai ka khot ka ba ar tungani puli bat la don uwei ubrio ubat ko na do ka kpo ka kmi jeng uba kilaba ya uba kijubu hakasni haka kherdop ka tempul ka ba ki khot ka ba itenat
ban pan ka jing ai is nei na kita ki baya let rung shapo kata ka tempul uta haba ula yo i u Petros bat uyo anis bakin sanlait rung shapo ka tempul ula pan ban yo ka jing ai is nei u Petros ti haba ula itu shan hai u ula kmi shan ha u bat uyo anis ula ong tu kmi hangi kalau nong kepasan kumta ula kmi dongong yaki ba uda kermen ba ban yo naki Henry u Petrus ula ong karupa ba kakser ngam don Henry ya ka bangadon nga ai hambi ha kerteng u Jesus Kristus bana Nazaret tu ya bat ula shimi u nakakti kamon bat ula pen yang gi uti kumni ru kikcap bat kimat solo ajeng u kilaklain bat haba ula kenrong jet ula yang bat ula sedang bandia bat ula let rung lem bat ki shapo ka tempul uda ya uda siet bat uda yoro yo blay te hangning gi shamba kumno ba u Petros pat u Yohanes ulet rung haka tempul bat ka kerting jo kata balakot ya kata ka tempul ka ba itenat kaladangan pai pan syaka ba kaladangan keli jing keli la dengan pai syaka ba syaka ni ka jinglong jing im jingi ka ba menta te yo ba pidon haka to ka balang bat pidiko haka ba kenjamen sim pa piyai deko bat ki bahiyang bahasem ke jong pi kisubu ye pi haka to ka balang kisubu ye pi haka to ka balang bat ba kita kinong syarai pat kem semlala ban pelat ya pi de ban pelat iki ba i ke jong pi ki ba syate haka ba deko haka ba kenjamen sim marpun sien ngai i pun ki kun samla bon ki rempe yeng kerstan kidiko haka ba kenjamen sim tiang aku ban kelipat hatu kita kinong syarai ki bala penrung ye pi haka ta kasem hatu kila pelat ni em ye pi yo balong kumbalong undi ubadeko udan haka tempul ka ba itenat yo ba piru pidan haka balang ka ba he yo ba piru pidan haka balang ka beruspa Henry kimla pat ban pelat ya ka cingdiko ka ba kenjamen sim chong pi ne yo baki laru Henry kim shim pat kata ka jingkit klit ya ban pelat ye pi Nomor ba undi ubrio kat kum ka jing i haka ni ka ktien ka jong ublay udan haka tempul hatu kitu ki Parisi kitu ki Sadusi arsap ki bala kamera de beki ki syakri ke jong ublay hatu kat ni posnem undi ubrio udan haka ni ka tempul hatu balai baki kimla ban pelat ye u balai baki kimla ban penkya ye u ala ban kelia kan ni baru ngan ong ya pi kinong syarai jong ka balang haka generation ka pamenta dan shibon ki kun samla ki badeko hak bagan jaman sim dan shibon ki rempe yang kristan ki badeko hak bagan jaman sim pilalaan eman pelat yaki baru lada don bala pelat yaki kumba pelat u Petros pat u Yohanes pat ki klem shemla penrung hiru haka kun hon jongki ya uni ubrio habala penkya u la ya lambet biang u syaka ne ka tempul ka ba u judon ada don haka balang ka jongpi ki kun kristan ki ba don ba wan ban pelat ban a jing hikai ya ka ktien ka jong blay pat ki lat pat ki yeng ban syakri u blay hatu pinsngau kemen ne pinsngau bishni kama bishni kini ki Parisi arsap marayib un mentah hakikan hun ki balang ki ongkumno kisngau balang kisngau hok haka tu ka balang ka baki kidon hatu pimju puli moy ka ktien ka jong ublay ba ublay jingi ongkumno omdon uweiru u ba hok don Telada pisngau hok haka tuka balang ka ba pipidon pisngau hok haka tuka niam ini haka tuka kunhun ka ba pipidon pila bakla shibun marka ktin jublek ong omdan uweru ba hok omdan patton ruki ba ong pat habaki let chi ong no
don ki balik kum siong no kenja Bible study don ki belong late extra kum balong mo kini ki school bun ki school mo kaba ki kemi ki pa haba ki lalit bu iki khon chung ki ha ki school kim hun tangkata hende ki let bu iki ru wat ha ki tuition kana ba ki khon ki chung ki long ki ba long kam start kin wan shakmat mo te hatu phi kum ki nong hikai school phin khang ki khna school jung phi lada ki kimi ki pa jung ki khon ki let bu ha ka we ra ka tuition but khlewan bu tuition happy ki no hikai ki ba shim ye ko to subject hatu phin khang ki ngai phi nam khang mar ka ke ba phi kwa ba ki khna school ka ba phi kai ken start ba khana ba phi ru phin suk ban hikai ki telada phi ki ba kenja lada ha ka ba kenja do ngamot ban ong nikmen ada ki khna ki le tuition khang ba phin suk ip ki nong hikai te kan utam ki nong sharai jang ka palang phi ban snow kemen lada ki khun lang brot ki wat ya ublai ki wat ki nong yarap namar ka ktin chubli kong marwe shimet ka balang kamla banra beneng hari ka jingle ka jongi ban banra beneng ngi rengai pun ki no sharai jang ka balang bun kini ki bas ngoniam habadon ki balech ki Bible study habadon ki batur ban wat yo ublai ki wan ki le kumno ki khang komba khang kini ki Parisi ki Sadusi tung ini puli kanang bangen sngok thu kanang bangen la ban bishar yala de bangen amsha ban pungop namar ikhlangwan chani ban bho yo briu hending iwan ban bho yo blai snap ngani puli kani ka basaw mo ka ba ar ka ban kong amanong ti haba ki dang kren how to pat lang ki lengdo bat ki rangba ka tempul bat ki Sadusi kelawan kendet haki baki das ngausi sat namar baki hikayo pat lang baki yalap yo jisu ya ka jingmi pat na ki bayap kila kemmi ki par kila set bendi ki hadu la shai mar ka long la jan mi lupa henry bona kita ki bela yo ngau ya ka ktien kila nget bat ka jingken ki rangba kala long kumbasan hajar te ngakaban ong tela da phi ki nong sharai jong ka balang phila da phi I be ki khon ki jong khun na ka kun hon ko jong phi ki lech ki Bible study ka pam dei ka kun hon ko jong phi na mar ki kwa ban khamsan ki kwa ban dap yu mun sim ko jong blei ki kwa ban yo e ko to ka bor ka ba u jisu ola dep kular ba u ong ba ka bor ka ba kham kraw phin yo phi ban ya nga jisu lo ong tela da phi ki nong sharai jong ka balang phi khang ye ki te ngan shim amder to mangaru ngan shim bet api de ki Parsi arsap ki Sadusi arsap jaga generation ka ba menta bat ngan shim ru phimde re bele khang ye ki ba phi dik ba yo ki sha yalam bakla hre phi khang ye ki namar phi tiang ye ka jingken show phi tiang ba phi adu ye ka jingken show pun ru ki ba ong bala klim niam lada phi I no ka palang lo jong phi lech ki Bible study jeng ki wei phi lech ki tu phi la klim niam sha ba phin kren ba phi la klim niam hato phi tip niam ba hasla jeng ni khandau don shibun ka niam lada shisha ki la I no ka ya ka jinget ke jengki bat kila long kombalong kini ki pintar khama bat kini ki jirang ki bla I no yu blay ba kila long muslim ti pila kan ban ong ba ki kila klim niam shisha namar kila I no ya ka jing hikai jong Jesus Christ henry bakin shulet ang ka Bible study ban ang khamsan ha ka bakin jamen sim pi pin khang ya ki pin ong ba klim niam tengan shim ba pidi ki nong sharai ki bom ju puli ka ktien ka jong blay an shim ba pidikin pimde ki nong sharai hande pide ki Parsi arsap namar pim tiang ye ki ba ki yo jat hande pi tiang ba pi yo du e ka jingkan show ka jong pi ha ka palang ka jong pi lada pi kwa shi shaban khang ye ki khun ki jong ublai banamisha elam bakla khang ki banam bam do snam mar ka Old Testament ba ka New Testament la maham banam bam do snam khang ki ban snap ki jirwai perthei
kangi ki ban pe ki film ki ba jabok na mar ki tu ki long ki jing long kum ki jing mani belai thau kangi ki ban temsi ban temsang kangi ki bano ken me klimsi klimsang kangi ki banam tu kangi ki banam me bishni kangi ki banam di secret kangi ki ya ka ga baka hukum ko chong ble ka khang herela da phile kangi ki baki nang san menta ka bakan jamin sim ki let extra tuition kum ki bible study ki way pat ki chaka an kenya pi ba pi de ki parsi arsa ke ga ba uble u khot yengi bangi en let ban lap ya gitu ki bom patte pau jisu long utrai hari menta te ha kari ke chingi long kristan upaino bat ulet pat ban kacing pang sim changa mata nam taka bentar khama ke cirang mana ban ai jing ken ya kacing sak ma ka chungki mata pi ke nok sharai pi hat ban ai jing ken balara pino thisha ban khang khile khang eki markila i no yu blay ba im khile khang eki markila kelim yu blay here wat khang eki habaki le ban wat yu blay wat khang eki habaki le shiki bible study ka balong kum ka extra tuition ban sana ka baket jamin sim lemda kum ta pi ke nok sharai pi hab ai jing ken hakmat chong blay pi hab ai jing ken ek ba pi le wat long pi kum kini ki parsi arsak wat long ublei jingi ukhot yengi angin jok mensim ukhot in yege jingi teli mentanga yang hang ne ban kren nga de na ka balang na ka kunhun nga mut ban ong na ka kunhun fellowship bat nga yang ban plai Jesu Christ bat pi pinodon ktini em bat nga de na ka balang fellowship bat pi ngam te pi de na ka balang yu hatu pinodon ktini em bat nga ban yang tangka we ban plasha ka perthai ba Jesu long try ngenom pla bangi don ha ka hun ayu heringen pla bet ba Jesu Christ ni long try emar deling batang kani abah kini ki Hindu ki Muslim pat kini ki pampat long Kristen kan pedang yu Jesu chingi pa ulong try tangkat ni ku play shibun to play ke ching suk on kur khui pi batu long ru ke ching kur ku kham tam she ki to ki pampat tip pa Jesu ulong try play shibun